Khubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net foodish ordar mapi minwan ra mangi hakher dog ying jongpi ni khot ya ni ka press briefing na kaliang jong ka office jong deputy commissioner na kasni nang ban batai khendia shapang ki protocols bat ki kendon ki bede bat kane ka shiposni containment period kabak sarkar kala pinbana nado lasai ka shitarik jong umi arjar akhwe hado ka shipho tarik ti halwar ka ne philayo I ka order jong ka home political department ka ba atho thra tarik ha ka bala pinbana ya ki jing perkhing ki bayade bat ka jela baro akhwe bat kumju ru ya ka Shillong area ka tura bat ka join ti ngasukwa ban pinsai khindia halwar kini ki ki bangisha kini ki shiposni ki ki ba ngimsha kumno pinla ban yo ikimar kimata kijong ki kali sha ne em banyad hasurok pat kwe kwe ki ha ka dei bat kani la don ka order ba ya baro ki chingya lang pan ba laki dei ha ki yin mani lani ki political meeting lani ki election dorbar shnong lani ki we pat ki chingya lang hakini ki por kunthop ki conference ki meeting ki training la maham la khang bat pinlong hakani ka por bat nisha tang ya ki jinget ho bat ki jinglek on tep ki jinget ho ki bla tep ban plan lupa ki ba umla ban cancel show ki bala yo permission na kani ka office jongi hin re day ban bot thek ki protocol jong katnat ka kot ka khia bat kum juru om day ban palat light homod ki briu ki ban aten ladi ki ban wan shakini ki jingelang haga jo ka por baro ki tourist spot haga district jongi la khang ka international border trade ka jingkhayi hakit not haki time border jongi ru ka export haka sora civil subdivision ni batkiwe ni la khang ya ki yo ki ba kham he haki haka district jongi ru ni la ong ban regulate ni ban pin biang nakaliang jong ki BDO bat ki SDO civil khnang bukin long ki ba khapnya palat ki yo shisen shita yo shisen sausni ba jupenlong ki wei ki than let's say ha maungap hamlim bat ki wei ni la ong ki BDO ban ai jingtip shaki shnong ban ai jingtip shaki pat ba baro bangin sange shwa henry bangin play thik tangi ki to ki badon kam bat ha ka chu khapor ru bangin num ya pin khapnya ya ki yo ki hat khnang ba kanum don ka jingbit lani ka jing sakriam shu jong ni khnyang jing pang namar hadu mentani la yo I bo la lek pan thlung la lek pan pur wat shaki thai nok knong ki jongi ti nakata daw kani ka area ka pade ka Shillong urban agglomeration ni kwa pan contain ka bamot kano ka jing lek jing wan nakani ka district shakiway pat nakani ka Shillong urban agglomeration shakiway pat ki than jo ka district but ki banwan nang tay shani hakani ka period hakani ka shiposni kindon ki jingperking kindon ki checking lada himdon ki pass lani lada himday ba philek ya ki kam ki balong urgent ki birthday shisha nginsa check ba bat nginsa shim action kadaw jong kani ka long ba ni kwa ban pinduna ya ka chingyalang jong ibriu ka jing mi shayeng na yi nabar shabar yeng klemdon kakam ke kirki hadu kata-kata nama nitip ha ka jingpur jong ni khnyang jingpang ka don ka dei lingba ki ni chinga kendu la bande ki parlok jonga la bande ki brio ki batre bat nga la bande ki ba ki ba thon ki bung I thu I thau na ki tu ngi la ngala ban yo I khnyang jingpang ngam la ban tip ya la di ru ngala bande carrier la ni la don lupa I tau jingpang an pin pit shaki wei pan tika jingmut jong kani ka shipos ni kini ki jingperking ka long ba yin pinsuki ya kani ka jingpur step jong uni virus tika kum kini ki kendon ni ongru batang ki dukan ki ba di ladi ki bede ya ki essential item ki ba kita ki essential item la ai lingba ka political department mention smell ki ba kenthop yo khau shini bat ki wei ki ba bonjat tang ki dukan ki bade pat kini ki bangikot ki essential items ki brio ki don kam man lakasni on sha ban play bat ha ka jo ka por on sha ki ban play kat kum ka regulation ka jingpin bed pat ka timing ka por ka bala bu da ki incident commander lani ki BDO ki changi ha ka bede bat ki wholesale shops ki wholesale dukan ki ba pin biang ki wei pat ki district bat ya ka
jela jongi hibar ko weiru ngila ai da ka jingtho bat ka jingkerpat shaki DC jongki weipat ki district khnang ba ki wholesaler nakituki shnong ki retailer nakituki thain ru kinwan hakadukom kaba mila pinbet na kaliang chungi tikumban ai muksa hakasni ningkong in ai ya ka west but ka southwest Khasi Hills district but let's say ka Pinursa Sina di block khnang ba kinumwan shisin wan bat kanum wan rai ka jingkhamnya hakayo hakachu ko por ni kwa ban pentit ba ka supply department jongi ni monitor ni pek ba ni dang pek thu khnang ba ngin pin scam ba kamdon kanu ka jing duna hakaliang jong himar ba mati kamdon kanu ka jing haka jing one pinpoint jong himar ba mati sha ka than ka jongi tingi ong ni kwa ban kerpa di brio bakinum tiang bakinum kerki bakinum long haka jaka ban thiet shiberni ha thiet lai sau berni omdon kam ban le kumta namar kamdon kanu ka shortage but ni monitor ya ka stock position kumchuru ni monitor ya ka door ya ka ba nila fix na kaliang ka jong office ka jongi but day bandon kanu ka jing outdoor la sha ru ya ki wei ki dukan ki ba ya dei but ka hardware electrical plumbing and sanitary computer service center mobile repair shops hinre kat kum ka odd even lani ka numbering system lani RC license tayo ya ka ni ka jingpin bet kila le ki instant commanders jongi but ki video jongi ngan sa IFP ka list jong baro ki instant commander ki bapet hakathan shillong but shaki block baro kini ki instant commander ki pinpet ya ka jingdon kam hakabedei but kani ka containment period hakajing ya smooth ho jingmod but ka jing ya kren ka jing ya consult lang but ki shlong but ki CCMT tingi kelpat ro iki paiba smoba ladala persang ban onomi na yim but kamtam hakabedei but ki marba marbi ka thiet ka pet ka jonghi onla ban pinbiang hakish nong ki thau ki jongphi pidon ka to ga dukan local ka grocery store jongphi ka convenience store jongphi hang to ginsha iki to ban play ni kwa bangin localize la ni ngin num sha than ni ka jing yakhle lang la ni ka jing mi jongpi priu lada kam de ya ka kam ka kerki hadu kata ti hakajo ka por kiwei ki movement ki dia day but kaching let jingwan jung ginong pang let's see ka order ka ba ai na political department ko ong shai ba kaching let jingwan naka benta jong kini ki purpose ki babo harum la sha hadin baki ai kata self declaration lani kila pan shupintip hakapor baki yai lani hakapor baki sha pin sange haki pulit la don kum kata kabamut bangim ko ban pinsitom jingmut lani ban pinling ya ki brio ki bron kampan like hospital ki brio ki ba armet ki brio ki ba hablet ya ka dialysis chemotherapy ni ko ban ai ki ka jing shngan ba smoba wat num kiar na ka jing let shaki hospital lani ban let shim dawai ni ki nu ki jing don kam ki bi dei ba ka kot ka khia ka chompi ti smo shngan ban let phila ban pin ida ka prescription phila ban pin ida ka nu phila ban shubatai la ki check ya ki to officer in charge hin re ni kerpa ki bi ban on nom shim kabu ya kani but le bakla lani ban pintip bakla haka jo kapor ya rep karyang hithan yong kendong kala ban ya bet na ka dei kapor ban thong ki jing thong ki rep kiryang haka jo kapor ki agriculture ba ki wei pa ki veterinary service ka jing let jong ki khna ki ban let tho examine ru nisha haka dei kapor ki no hikai ki ban duty ki staff ki ban duty ki no hikai ki ba ban dei correction ru kam don jing a ru en phila ban pin ida ID phila ban pin ida document haka jo kapor la don ka jing don kam phila ban apply haka website sa jongi ka bangi labo nakabinta kani ka bangi khot ka e-pass nila pintip ru bakiwai ki jat bukan kum ki restaurant ki sweet shops ki tea stall ki dairy ki confectionery kin hap kham hin re ngin sha ya home delivery kata pan le ai ki marbam lani pan le ai ki jingbam shayim brio ki clubs ki bars ki wine store nila ai order menen ban khang ki cinema hall ki beauty parlor ki gym ki cyber cafe ki tir counter ki gaming parlor ki swimming pool baro on hap khang but kino ki dukan ki bam day ki ba
D yakini ki essential commodity yakini ru ngila ong ban khang la da lab bakino kino ki play claim ka jingbet jong kane ko office lani claim ka jingbin dip bat ka jingbet jong instant commander ngin shim action kat kum ka an Hakabede bat ki kali ka district transport officer kat kum ka order ka ba ay sarkar ulai ko order ba hakini kisni na doshi tarik hadoshi phau tarik yang ki local taxi bat ki auto rickshaw on sha banyad tang 8% lani shipawa hakashisni bat ya kata la penbet kat kum ki number ki ba kut kum kenuksa hakashita tarik la shai tang ki local taxi bat ki auto rickshaw ki ba kut ha u number u way lani ar ki la banyad hinrai hakajo kapor kini kila banyad strictly for movement of persons as permitted at para 7 of the aforesaid order. Kabamut tang ban kit ki passenger ni ki brio ki badon kam ban ni ke nakadaw jong kitu ki purposes ki bangala ai haswa ban let wat dawai ban let shim atika lani injection ban let yakano kam kabakirki ni kentui ki pai ba pasmu ba wat nom shim kabu yakane kane kapor ya phi ban yarap ban kentil yang kani ka jing persang jong state jongi ban te la kam shisendon yang ka jing pur state ka jing sapriang ba ima hadu kata-kata jong uni yang jing pang covid-19 kumbelom menta ka district jongi ka don kala poi kala tang ha kani ka sni ki don shispa at south liki case na ki aspa at kendai liki case ki badon ha ka jela baro ka wei kat nang mi kisni ni yo i ka jingkeu ka state hadu kata-kata kumbalong mentah East Khasi Hills ni don ki case shi hajar new po arteli ti ka e ka bangi ko akan kentu ka long ba tang la ni kya na ki jaka pa ba nginom ya mi than nginom ya khle nginom ya kendu lat no i kam ki don kam hadu kata-kata tang la ni le kum ni ngin la ban pin suki ya ka ni ka jingkeu step ba unum long sho kum ni ko ulum hinde unlong no street line but hadi mikir men ko unsa hiat ya kani ka dei ka jimut jong kani ka containment ka shiphousni khnang ba lada kumnu ru kanum long ka burden kanum long ka jing shitom ki doctor ki nurse ki hospital jongi philai I kumnu ka long ki wei pat ki than ki wei pat ki nong ba jongkari ha Delhi ha Bombay ya ka ba ni isin ni pat don mod ban I hado kata-kata ki brio ki ban up online ki ban yo ya ka jing sumar tigi kwa bakat pangidang don kani kalat pat kani kapor bangin ngin persang kat bala pan pinsange ya kani kajin por step ti haga jong kapor nga ko apan ong ba smoba ban ya bot thik ya ki protocol ki ba ka health and family welfare department kala ai nado ka registration jong ki brio ki bawan phai sa jilla hado ka compulsory testing hapo umling checkpoint kumchoru ban pintip ya ki ramba shnong ki jong phi ki ban sapintip yangi bat kumchoru ban pindep ya ka isolation ka jongpi klem pat yo kam test result bit ban mi shaban yem kila don ki case kum kita hakiba ki priyo ki wan phai ki shim ya ka test shaban mi ka test result kila let phai biang shawai in the meantime ki bhaying bhasem baro kila yo pang covid ban don ki la pang ki bala shitong juru ladang ilap kum kini ngin shim action ngila de ban I notice bontali ngila de I ki kerteng shi ki pulet ru bontali ki ba escape lani ki ba kya lani ki ba I ya ka jingpin clip lani ki information ka ba pakla kum juru ki dukan ba ki wei ki jaka ki ba violate lani ki ba pen khen ya ka protocol ngin shim action kat kum ka an ni don ka jinga trailang ringkat bat ki nong yalam liam ki nong yalam shnong ki rangba shnong ki CCMT ki welfare society ha kapan ai chiki kai ki brio ha kapan track ya kini ki returnees but baro ki brio ki ba pang da umi covid-19 ni don kam ni ki high risk contact ri bakin wan shakman bakin buri ladang ni ngatip bang la don contact ban way brio badon corona ngadai ban set cop ya ladi ngadai ban observe ban pet thu ila di yo ngami yo ngap kau ki wan ki no ki symptoms but ha ka jo ka por ban le ya ka testing ti nakaliang jong district administration nila bon ki jing pen krea nila persam kat bala banya tray bat ki department prepare ban ai ka jing kai bat kham tam e hakini ki sni ni ko ban ong pi ba smo ba kito ki ba
South Houston snem shaneng ki bampat shim yo tika na kentu ya phi ban let shakmat ban shim no ya injection tang kan ni ke bala ban yarap yangi ban te lakam ban yada ki priu jongi na uni yang chimpang la da phikwa ban let inject hakini ki sni sungo phawat mtieng ki don ki community vaccination center ki bangila bo habun kisnong ka schedule ni ka program na ka benta baro kini ki shposni ngin sa share ba kisnong baro ba ki media ru knang ba ki brio kintip kano ka center ka ba jantam knang ba kila man le kila ru ban register la pai la di hapo ka covid app knang man le ya ka ni ka testing kalis ka baning kong ka bangiyo ka bani atum riang mo ki brio ki bala ai wrong phone number la ni ka ba phone ru ngimyo lani kidai hibril kiba ai kerteng na kawai kesnong lada kapor ba check pada kim dei na kata kacaka yo I pada kidai na kawai pat kesnong le si ki ai ka information ka belong fake ka belong false kani kadai ka mabian ya kani ka les ngila forward sha ki police ngila forward sha OSP haka jo kapor ngila forward ka les ki magistrates jongi pat ni semua ba pintip lang ya kesnong nang makasnong ru kan la ban pet perman kan la ban check kan la ban keli benia kan la ban juret kan la ban wat pat kiru kintip bale se don kum kini kibriu ki bale uta ti hadu minta kidang tak nam ni kisni kidang yo hi ki report don ki ba le se ki bam tip shisha lani bapa kala shisha kila pan ma ru tingila sneng nila patai limba ki doctor jongi limba ki magistrate jongi hinde ni kwa ban ba kani kamdei ke ka phila on shimstim kamdei ke ka kam ka thun khenkai ka bu e ka chigim jong ki boi pat ha ka chingma ti wat la da phidei u he u han la phidei u red u ria snoba ni don kam ban bot thek ki protocol POE ba ka health and family welfare department kala ai ya ka notice ba kanong don show ko to exemption ru na ka benta ka kini ki protocol ban test ban le kini ki protocol ha ka por ki wan room sha ka meghalaya ti kum choru kino ki ba yat lat ki checkpoint ni don ka jinga trei ka ba jan ba deputy commissioner Limpoy district kino ki kali ki yat lat ki ba mare ki ba petwood klem sange angte brand ni yo ki information ha group ka jongi ni pentep ha yang checkpoint ba bun ki kali ru ni la tha pen thai nang ba kin pendek ya ka protocol ko bedon kam nang ni sakmat ngin sebut lu ki police hapo ka mau yang checkpoint nang bai kinu brio ki balat na kanila testing in escort ki sha polo sha pastor di civil bakin hable mandatory ya ka testing puli ka ni order 2A section 7 हमने को अंशाय व movement या kini ki brio construction activities ka don humi construction activities is permitted. Therefore, kiba tray kino ki persons engaged in construction activities kaladon. Ti nilayo bon ki request le se ki batray kam surok. Ti ki PWD department lingba ki contractor ki ai ni kerteng ki pa ni ki pas. Ti kindon ru kiba shemjing ban yo ki pas. Ni da shemjing ban apply ka pas na ko office ko jongi pentep yo BDO jongi pentep STO civil jongi pinla ban yo ka pas nakta. Let's say ID ino proof iba pila ban pini dismuto e kata namar kibun ki kam ki badon kam banyat syahman Ikaw pini iba late bela iba kapanya kerja suan uksa nanong kemai awan bela sa 13 laban kini kita ba nakata-kata ya kum kita ke nisya yang ada 25% sipawa jong kali banyat syong kata kali lada don baca ibi penting apabila construction activity ngin ngai ya phi namal bangai ki brio kin shimkhia ya kani philet bela ban penda pendiang hi hasem la phi kwa ban thok la phi kwa ban shukor ka ta ya ko moi kani ka self declaration system ka bu yang ka responsibility ba jingkit khli ha pai ba dagi don kam ban su thu ban ngim kwa ban pen ya phi ngim kwa ban pen do long ngim kwa ban pendu ya ka yo ka kot hinring don kam hi ban shim ki drastic measures Tinggal brief hai ki police ki officers jeng ni barok ngin long ki basuthu ngin long ki bayaisha henry la don kino ki ba pen ken la ni ki ba le bakala ya ki ni ngin ai ting